Ka jingaiei bat ka jingaiei ba ka jong U Blei U Yesu Christ shepi hak ni ka step. Ya ka jingpuson na ka ktien ka jong Blei. Ngenya pule na ka shithish kinong Rom kalanong ka ban rio ka dekat ka bakat sao. Ka kentien ka baong Namar ka pop kanom dan bor shuh halor jong pi. Naba phim long hapoh ka hukum. Hynrei hapoh ka jingaiei. Ka ktien ka jong Blei kaong baminta ka pop kanom la shuh ya ka ban le don bor. Ka pop kanom la shuh ya ka ban sinshar. Ka pop kanom la shuh ban ring merau ya ka jingim ka jongi. Balai Namar minta ngim don shuh hapoh ka hukum. Kani ka kentien hapoh ka hukum ka bamut. Ka jingpen rem Namar ka jingbam la ban kongo ya ka hukum. Ka jingpen rem Namar bangim la ban kongo ya ka hukum. Klem ka hukum kanum don ka pop. Namar la kam don ka hukum kanum don ka jingpen keny hukum. Kai ka pop ka di ka jingpen keny hukum. Timbenta nginom la shuh ya ka ban ya shuprang. Kum unong job. Namar ngila da belong kinong penkeny ya ka hukum. Ringi ayo U Blei minta lingba U Yesu Christ. Bat ka jingaiei ka bakrau ya ka jungu. La penem yengi. La ma bi ki pop ki baro ki bangila le. Kita baro ki jingpen keny hukum ka jungi. La map la side group kita baro daga senam ka jungu Yesu. Minta ka ni ka jingaiei ka jong Blei. Ka ba penem ya ka jingim ka jungi. Ka ba pelat yengi. Nagni ka jingpen rem. Ka le ayu. Ka ni ka jingaiei ka jong Blei. Minta ka ra yengi. Syakata ka benta ka bangim la ban kot daladihi. Kata ka long ka benta jong ka jingkongo ya ka hukum ka jong Blei. Om shuh dala ka jingla ka jongihi. Hynrei da ka jingaiei ka jong Yesu Christ. Namar ka jingaiei ka jong Yesu Christ. Ka plengi ya ka lat. Pat ya ka lenti. Bangin yeng na ka ei ka bangila hap. Pat ngila ur bangila kelon. Kata ka di ka bandingkong. Pat ka jingaiei ka jong Blei ru. Ka di kata ka ba penla yengi. Om tang ka ba ailat yengi. Hynrei ka ba penla yengi. Bangin yeng bangin yaad ru syaprang. Tadai na kata ka daw ha ka di ka sengi ka ba menta. Lingba ka di ka dekat. Dongin tip ya ka ni ka way. Bangim dan kam shuh ban long ki ba syarem. Namar ngila lait na ka jingpen rem. Ngim dan kam shuh ban long ki merau jong ka pop. Namar ngila lait na ka jinglong merau. Ngim dan kam shuh ya ka ban yai hap. Ban hap ban yai kongo sya ka ni ka pop. Namar unong sensyar jongi. Us im jongi. Long utra Yesu. Ubadap da ka jingaiei bat ka jing shisha. Kumba U Yesu Christ ukren sya ka tu ka breo da ka baong. Ngampen rem ya pa. Hynrei tu kie bat buat le pop shuh. Hang ni i ya ka jingaiei ka jong Blei. Wa penyeng pat yengi. Wa penyeng pat ya ka ni ka breo. Bat kum joru ka ba ai bor ya ka. Bakanum le pop shuh. Hak ni ka sengi ka ba menta. Kwa ban penken mau ya pi. Ka jingaiei ka jong Yesu ka long ha ka jingim ka jong pi. Lese fila ban ong. Kumnu ngan sngo ya ka jingaiei ka jong Blei. Ka Bible ka ong U Blei u ai ka jingaiei ya ki ba penrit. Baru shop no asyabar ya ki ba sngo krau. Penrit ya la dia. Penyo pediang ya ka jingaiei ka jong Blei. Bar fin sngo pela kumnu ba pila ban job. Ya kini ki baro ke ba phim jula ban job menuru. Radian ba fila job ikini ki baro. Finum la ban shimburam shaladi. Pin ong kum ong upol. Galong kum ni kum mengalong menta. Baro kadai ka jingpen chat bor ka jong Chris. Ka jingpen chat bor ka jong Chris kadai ka jingaiei na ka benta jong pi. Dai na ka daw phim long shuh hapoh ka jing sensyar jong ka pop.
pilong ken ki bala lai loh namar pidon hapoh ke jingaiei. Te to Blei ke jing suk no rengkat berpia ke singi baru ke we. U Blei kun khu ye pi. Wat nom klet. U Blei u e je pi. Kumba pilong. Amen.